Away urang ba nakatain ribhoy uba syaj bahaban keren nakabenta ka bahagamiat jongka imlang saalang kasensyar kadar bat uba jus ngautunat ru banto yaki articles baper ulapan pau yaka jingsngau kia ka bajore nakabenta ka sanyhima sima nakabau ong hakani ka video ka ba ulapha shakalet live tv hakipor menshwa bat hakipor ki ba menta kala don ka jingepher shibun hakaba ka sarkar hakipor menshwa ka ju ai benta yaki nong rep nong bala nong khayi nong tray kam la jong hadu ki nong tray sarkar ru kumjo henry na do bawan kani ka sarkar MDA house nam arjar khapra kaseng kabala yalam dak NPP ula ong ba kilami kita ki high level kibayadon kitilang bat ka sarkar bans ngau tho company tongini ngap ya ka e kabaw new ba udon ban ong jinglong jingman jong ka sanhima sima ka sensar khadar ko ka jala kaya per sibun haki por menchwa ko minta haki wei ki sarkar mensua balalek no ki pajba ki yo bentalam agaroi kepar halaki benta ki rekom bat ki kertan bakar naduk ki ru pajba ki nong rep ki nong bela ki nong khayi ki batrikam lajong haduk ki nong trei sokar kedon kata karoi kepar ke bak alam ya barok kum ka imlang basalam handrei naduk bawan kene ka sokar MDA haus nam ar hajar khatra haduk menta balayalam da kasang NPP ka parti ka balasang da upurno sama napok rilum garo lami kita ki kenhun ki badon ha kalampung ki high level ki priu badon jing yadai bat ka sarkar lembat ki priu jongka banle ya kino ki kam tip tamaki lak tamaki don bor tamaki nadu kayo kam yo jam ka tri kontrak ka kamai ka keji ka khayi ka pedang bat ki wei Omdan banut ban saham nekern persya yaki habak unta kiat kirit kiria ki imtang kita ki high level hakan ya kerkom kayak kita ke sensar patba ke demokrasi ke bangi om ke sarkar jong ki patba da ki patba bat na ka benta ki patba ke jinglong jingman hakasan hima sima hapok kajalah hagi ne kisni buntang kijing yale keput bat kwa buram palat jong kino yalam kata pedang kino yalam kino mikmat kibadan ha sarkar bat kibadan ha galian persya wat labun sin ki nong mikmat ki jupen pau bat pensngau ya kijing don kam jong ki patba ke konstituensi handrai bun sin la sya lek bat sya penselang penpan ha kita kino mikmat kibat don ha sarkar ki babat ya ulakam sensat kum menteri rembak bat ki menteri sarkar kajing kelim mentah hatot kedai kajing penselang ya unang mikmat ne ya ki pajba kajing buram ya ki paranong mikmat kam don syu kadai ka kamram jong ka sarkar banpej ya ki jingbit jingbiang ki jingdon kam jong ki pajba ban wanra ya ki kam penroi bagi pajba ke dehok banyo om ban suai kam penroi bagi tang haki konstituensi jong ki nomi khamat ki badon haka sarkar badai nakaju ke political party kaliang persyak kadon ke benta ke bakrau kalong kum kanong kedew lenti hai kadon ke jingduna jing bakla bat jing dikot rikam jong ke sarkar banlong nomi khamat kalong ban syakri ya ki pajba haka konstituensi habalong menteri rembak long menteri sarkar kedai ke kamram banpej ya ka jela hi berokoi kene ka jing lekput bat lek silyang khmat habdang ki paranomi khmat kalolong kum karaibi ka wei ka sarkar hadin ka wei ka sarkar tang ki jing ya lekput bat kwa buram palat jong kinong yalam I kumbakim don persyu bentri nak benta ka jingbit jingbiang jong ki pajba ka jela kila subun kam tang ban ya kini bor ya kini suki tang ban mentoy yalade ya ki bahi ngasam bat kato kat nengut kinong kersan ki bakmat kene ka jinglong jingman ha san hima sima kajia kadau kadai nak ka jinglang kot ka jingmut jing perkhat bat ka jingduna ha ka rendiang jong kinong yalam bunsin tang na kadau ka jingale keput bat kwa buram palat jong kino yalam kawanra kadau ba ka jing sadin ya kadong kathan bat ka jela kubrai